paralok. Ha kaba nyngkong sngewbha ban ainguh ïa U Blei ha kaba sa shisien pat u la pynïashem biang ïa phi bad kumjuh ruh ïa ngi ki paidbah iwei pa iwei. Te kumba baroh phi tip ba la don ba phah ïa ngi ïa kane ka video, te ynda ngi la peit, ynda ngi la bishar bad ynda ngi la pyni ruh ïa phi, ngi kwah pat ban leit peit da la ki jong ki khmat, la kane ka dei kaba shisha ne dei kaba shu leh mynleh, namar ki don kiba wan ong ïa ngi ba kam dei kaba shisha bad don hi ruh ki ong kaba ka dei. Te ynda hapdeng ka jingïaid lynti ka jong ngi kaba jngai ba ngi la leit ban wad ïa kane ka ïing ka sem kaba la don ba phah sha ngi, bad ynda ngi la lap, ngi dap sha da ka mynsiem jong ka jingkdit kaba ngim nang ban batai, namar ba